Dalam sebuah epi sesi na forefront media ngari meban ke Karmandai mentasi don hang ni sora kene ke parking lot jong koi sodong hagaba nagaliang jong ki pulit hagaba de ke jong raja Raghuvanshi ka jing sa panyam ka kurum ke jong u nagaliang jong ki pulit hadin bakila stan besar ya kini ki saungut ki basuba don kti hagane ka jing panyam raja bakan thup ru ya ka sonam nagaliang jong ki pulit mentasi ki runan biang hagane ka jaka hang ni sodong ban pen i ya kata kom le ka jongki kumno ki le ban penyap yo raja bat kumno ki yalam lenti ban poi hak ne ka jaka ban wan bread ya kamet yap ka jongu te kane gade ka operation ka baki pulit ki sedang man le thamai manta khnang ban yo ki jingtip ki ba kham nya ha ka bede bat ka jing penyap yo raja Raghuvanshi hadu kane ka por manta ngirang apsa ya ka jingwan jongki pulit bat ka jingwan yalam ya ki saungut ki badon kiti buat bila ban i baki pulit kila don hakini jaka kila yeng ban apahara buat komju ka jing yeng lan jong kini national media baki khobor ki baper ban yo ka update ha bai dei bat ka jing investigate lan ka jing ti bina jong ki pulit ha bai bat ka jingja mantakasi interrogation ini kita sini la le ka reconstruction abun ki jaka ni stang shwa na monokhat bakilat untuk ka monokhat ta ter shani shuru shani sha koi saudang pakngat di kidan ki jaka bangi hap yang ba ladon kita ka jingku ban punyap lu raja ndre ketemu long ki sawan gimno ni koi saudang ila le ata reconstruction ni hei ki pa ka skuti pa hei ki rum umno hak kom yang shwa ban punyap yu por raja udam yang kasuna pa yang hakmat raja udan hadin mat syakadiang udan anan khamsadin udan akash pat syaka mon udan biki vishal kumikor biki ti upom shaw biki dawai nata ubom so aku anan ti habakadu pada ubom so akash ti hari kata ki labret di kamen beralaingut ki di kamen kasunam kawan catch di sedian hari kata pada ka mobile jom raja pada kala penpat kasunam ya ka bateri pada akash pada ka sopti jumu ka sopti li jumu nilap dia katu bakala bitsnam kawang syariat iksiar ladon lupa haplah iksiar ti klara syati lalek do menen shandor to menta gidang le search akoi ka caka basa kasunam ti garang syuk bor mentan hi ba mendan isu hangku ti ngin hawat ngin hab toket yang hi kini saya kilara kita ne ladon kibrio nang ke kibara kita giksiat ki phone ni kalau ami ro kubor ki kana ba ya kata ka jumpu kalong ban kong ban ki akmat ban niap yani no thang ya kamet sabu ya kata kamet hak skuti jong kasonam nandre kata ka plan kambut lo kile plan no sini kumalai ligi phone atli kala klabra te takawai gidang wat kata kan kering insya ka set kala testom bat kata ka testom ru nadu basdang hi nadu ba jahi kata ka testom kala dan nadu ki SDRF ki fire emergency service nom shom hamni no takajing arab te kan na bro kiliang ti nam la ban chuang tang set kadang benta jungki ka bakta ti ndai baro hi kila dan benta ban yarap hakani ka ban yo ekmet ne ban menta kum tang nong skwa nong pi menta ka benang ya kren ya ka tu ka wei ka wat ni la yo kalong challenging ka ban kong kalong ba kapur kala khemba kala buan ba ka pressure kabar pada mendan CCTV mendan record kipin kambiang hang ne kita ini dia kiba ngilak
mentang idangnya banlet pet hak atau ke exact spot apa ki kawang ya kamat yap jong raja bat ki penyap ru raja kumba fila ban i kane ka jaka kalong riat ba ada ki pet te sapo kariat ba riat san đây là cái này đào kia ya khalat ban sim ka bu ban nong ban wan ra ya khamet ya ban penyap ya raja kan ka chaka tekar kum ka jing batai jung polit kane kare kalta kalyang arlyang wa karyat arlyang wa kumba phila ban i kalong riat ba kane ka banta bat ha kane ka exact spot ka bangayeng manta ki polit ki yathu ba raja bat ka sonam bat kita ki laingot ki parlok jong sonam ki balawan elam ki wan ban petka ya kane karyat ha kane ka banta bat anda ki lade ban penyap ya raja de nang ne ba ki berat sathe sapo ya ya kamet jong raja daga jingmut ba numdan balap namar kat kum ga jing pet kane karyat ka de karyat ka bala he ba nang ne ste te wat ha to por ba ki pulit ki sedang ban wa ya kamet jong raja ru kalong ka ba e ba ban hiar nang ne ste sapo namar ka ade karyat ka ba kham he ba kham jrong te ka jingmut jong ki ru kalong ha kata ka ru kom ban wan ban berat ya kamet jong ha kane ka jaka khnang ba numdan balap te kat kum ga jing thu jing pulit ru kalong ba kini baro laingut nadu sonam nadu raja hadu kita ki perlok ki dei ki brio ki bampat juan hame kala manoru kade kasen ka banin kong ki bakinwan but umdei ba ong ba ki jet ya kane jaka banwan berat ya raja henry ka sulong khamakha namar ba naga jinglet ka jong ki nang tu satu kila persang hi ban ong penyap yu raja henry kimyo ya jaka ka babiang tat anda kila poi ha kane jaka ki yo i kane ka kabu namar ba kadon ya kane kriat ka ba kham jrong bar ha ju ko namar ba kane ka jaka ru kade ka jaka tourist spot wala kata namar ladon no ka jingkhang ya kate ka wei sodong ya kini ki area baro sine ta ki tourist ki khamduna ka jingwan sine te ha ka tu ka si ka ba ki penyap le se amdon breu ha ta ka por te ki yo ban sim kabu banong ban penyap yo raja ha kane ka jaka kat kum ka jing thu jong ki pulit kalong ba baro laingut ki ladon bentahi ban pom ya ka kli jong raja om tong wei henry baro laingut wei ba hadien wei kisim ya ta kawat ban pom ya ka kli jong raja bat ha ka por ba marsen pom season pom raja hang ta hi ula klon bat andaw la dap klon ru gini baro laingut kisim ya ka ta kawat ban don bentalang ban pom ya raja khnang ba ban pendikna ba raja ulayap bat kasonam ru hata kapor kayeng hakini ki bentahi bat lada andala bread ya ka met baro laingut ki don bentaban yu arngut kisim ki bat nakakti wei bat nakajan bat ki kawang nang nesti sapo bat kane ka dei ka baki pulit mentasi kila yo jingtip hadin bekilawan yalam ya kasonam bat yakini ki laingut hakani ka jaka ban pen i kumno ki le bat kumno ki thmu ya kane ka jingtmu jong ki ban penyap ya uraja hakani ka jaka